Abalay kumni kaja akani ka pritay menta kibriw kimtip kabanis niyo latang jingbish ni parabriw kim juper kan kay kikren shintur kumma transnam utlen netang iway na preng jongi kanam baro shiri khasi men sim jonga kapang shisha la dangale soba ma kenyanga ngam day ubriu uba piang adu kata ka jinglong briu bun ba ki jing bakla Kacaba ngayay ngalek kibriw tang jing bakla kipe atray to rito dayanga manla jing sneng imay ipa tang jing dish ni hanga kisyong telik lam sing blaban penmong tada kiway kikren yani klempem ngendon ka jing snawhi men sim jonga kapang shisha la dangale soba ma kenyanga ngam day ubriu uba piang adu kata ka jinglong briu bun ba ki jing bakla men sim jonga kapang shisha la dangale soba ma kenyanga ngam day ubriu uba biang adu kata ka jinglong briu bun ba ki jing bakla ka jinglong briu bun ba ki jing bakla 𝗚ame𝙗 mablada ngale bakla 𝗏𝙗𝙗 hami terjay yen shong basa 𝗏𝙗𝙗